Paralok baroh, sngewbha subscribe ïa kane ka channel Kren Phareng lada phi kwah shuh kum kine ki videos. Khublei shibun. Past tense, present tense, future tense. Past tense ka mut ki kyntien ba pyndonkam haba la dep leh ïa kano kano ka kam. Ngan ong biang, past tense ka mut ki kyntien ba pyndonkam haba la dep leh ïa kano kano ka kam. Nuksa jong ka past tense. Nga la dep bam. I had eaten my food. I had eaten my food. Present tense ka mut ki kyntien ba pyndonkam haba dang leh ïa kano kano ka kam. Ngan ong biang, present tense ka mut ki kyntien ba pyndonkam haba dang leh ïa kano kano ka kam. Nuksa jong ka present tense. Nga dang bam. I am eating my food. I am eating my food. Future tense ka mut ki kyntien ba pyndonkam haba ngin sa leh ïa kano kano ka kam. Future tense ka mut ki kyntien ba pyndonkam haba ngin sa leh ïa kano kano ka kam. Nuksa jong ka future tense. Ngan sa bam. I will be eating my food. I will be eating my food. Te ngin peit biang, I had eaten my food, dei past tense. I am eating my food, dei present tense. I will be eating my food, dei future tense. Past tense. Nga la dep sait tiar. I have finished washing the dishes. I have finished washing the dishes. Present tense. Nga dang sait tiar. I am washing the dishes. I am washing the dishes. Future tense. Ngan sa sait tiar. I will be washing the dishes. I will be washing the dishes. Paralok baroh, lada phi kwah peit shuh kum kine ki videos, click ha kine ki video ba mih ha screen mynta, bad kynmaw ruh ban subscribe ïa kane ka channel Kren Phareng, lada phi kwah shuh kum kine ki videos. Khublei shibun.